Yai petang ke Pakistan ban hiar thma dagi drone hagi nong ba kaput trong ka India man la kamit ka India ru kala su kaliang da ka ba hiar thma yakin nong ba ki bahe trong ka Pakistan kentup ya ka Islamabad Rawalpindi bat ka Lahore ha ka ba ka India kala thar bom yaki lai tali ki temling sun trong ka Pakistan kentup ya ka Nur Khan ka Murid bat ka Rafiki ka India kala penot kam dagi nam ding sun bat ki drone ban pelong yakani ka jing hiar thma Laya turu ba ka Pakistan kalau du ia babon ki marpok kendo haka jing syatembor haka India. Hendrai ka Pakistan kalau kam ba kam sum ladon kanu ka jing jia basusi ni ka jing du nong jong kinu ki mar ki mata. Laya tu ba ardeli ki lingsunya pom jong ka Pakistan ki las asiat. Haka met jong ka sni palai ka Pakistan kalau siat da kidrun haki arpun ruteli ki Jaka ha India. Ngadu Jammu Kashmir hadu Gujarat. Ki Jaka ki baka Pakistan kala Butong ki kentup piaka Baramulla, Srinagar, Awantipora, Nagruta, Jammu, Ferozpur, Pathankot, Fasilka, Amritsar, Jalandhar, Lagat Jata, Jaisalmer, Barmer, Bhuj, Corbett, bat ke Lakhinala. Laingut ki bro ki laman saw ha Ferozpur, haden ba udron ulawan hap hapo kaying jongki. Ka Pakistan kala penher, laispa hadu south pa teli ki drone Hakamit ni toding ong ki kubor kan news 18 ka jing penher drone ka India kala pentai yaki lai teli ki temling sun jong ka Pakistan kentup ya ka Nur Khan hajan Rawalpindi ki sipai India ki dang penjur ka jing yada bat ya baro kum kini ki jing ma ki bami nasun la boten bat pentrikam da ka ba penot kam da ki tiarale persya ya ki drone layo snow ya ka jing thai ki babun teli hajan Srinagar Kajing persang baklem urlong jong ka Pakistan ban hiar thma yakinong ba bat ki tem sipai jong ka India kabalaja haden baka operation sendur jong ka India hakaba ki sipai jong ka India kila thambor yaki khandai teli ki Jaka leno ha Pakistan bat Kashmir